jingïaroh ïa U Trai. To pyndonkam ïa U Trai, Trai, ïaroh ïa me Trai. Namar ka sur jingïaroh jong me Trai. Wat ai Trai ka jingpynshoi jong me ka pyrthei, pynshoi ka jingpyrkhat jong me. Hynrei Trai, ka dei kaba me ïa Trai ba, ïa kaba me duwai Trai ba me ïaroh ïa me. Kan pyrsad ha ka jingstad jong me. Bad to shim Trai kine ki jingduwai kiba rit jong me. Ïa kine baroh ba pan ïa ka ha ka kyrteng Jisu Khrist. Amen. To pynlong por mynta, ngi ai nguh ïa U Blei. Bad kynmaw ïa ka jingsngewthuh kaba khraw, ban ïoh ban don lang ha kane ka ïing kyntang ka jong ngi. Ban rakhe ïa kane ka ïing kyntang ka jong ngi. Bad ha kane ka por, ha kaba ïa ki don lang ki ïing ki sem, ban ïasngewthuh lang ïa phi. Ban ïoh ban duwai kato ka dei ka jingduwai, ban ïaroh, ban khraw ïa ka kyrteng jong U Blei. Te mynta ngi la duwai lang ïa ka jingduwai kaba 239, kaba ong ngi nang ïaid sha Seion. Ale phi khun U Blei, da jingkmen to ngin rwai ban pynsawa jingïeit U Blei, ban pynsawa jingïeit U Blei. Sawdong ka khet U Trai, sawdong ka khet U Trai. Ngin nang ïaid sha Seion, Seion itynnad jong U Trai. Ngin nang ïaid shatei sha Seion, sha nongbah bakhuid jong U Trai. Khun u Syiem bneng, to kyntiew nam khlem wai. Pynbna kyrteng U Trai kylleng, pynbna kyrteng U Trai kylleng. Ba bynriew tip ïa U Trai, ba bynriew tip ïa U Trai. Ngin nang ïaid sha Seion, Seion itynnad jong U Trai. Ngin nang ïaid shatei sha Seion, sha nongbah bakhuid jong U Trai. U lum Seion ba dap kaba shap jong U Trai. Ngin ïaid ha lynti ksiar nylla, ngin ïaid ha lynti ksiar nylla. Ban poi ri bneng phyrnai, ban poi ri bneng phyrnai. Ngin nang ïaid sha Seion, Seion itynnad jong U Trai. Ngin nang ïaid shatei sha Seion, sha nongbah bakhuid jong U Trai. Thiang yn ïaisah katba shaphrang nang ïaid. Ngin nang ïaid sha ka ri U Trai, ngin nang ïaid sha ka ri U Trai. Ri ba thiang bym ju blad, ri ba thiang bym ju blad. Ngin nang ïaid sha Seion, Seion itynnad jong U Trai. Ngin nang ïaid shatei sha Seion, sha nongbah bakhuid jong U Trai. Sha Seion, Seion itynnad jong U Trai. Ngin nang ïaid shatei sha Seion, sha nongbah bakhuid jong U Trai. Trai Jisu, tang ha me hi nga shem jingsuk jingkmen. Sha rum sha neng nga wad la slem, tang ha me nga la shem. Tang U Jisu ba la pynhun ïa ka mynsiem jong nga. Jingïeit jingim jingkmen bakhraw, Jisu me ai ha nga. Jingsuk jingjahthait nga la wad, ïa me bunsien nga klet. Pynban jingïeit jong me A Trai ïa nga kem shym lyndet. Tang U Jisu ba la pynhun ïa ka mynsiem jong nga. Jingïeit jingim jingkmen bakhraw, Jisu me ai ha nga. Ki um ka pyrthei nga la dih, jingsliang kim la pynduh. Kiwei ki lad nga la pyrshang, kim ïarap ei ei ruh. Tang U Jisu ba la pynhun ïa ka mynsiem jong nga. Jingïeit jingim jingkmen bakhraw, Jisu me ai ha nga. Nga ju bang jingsngewbha pyrthei, nga kyntait ïa me Trai. Haduh jingai ei ba jong me ïa nga pynlong thymmai. Tang U Jisu ba la pynhun ïa ka mynsiem jong nga. Jingïeit jingim jingkmen bakhraw, Jisu me ai ha nga. Tang U Jisu ba la pynhun ïa ka mynsiem jong nga. Jingïeit jingim jingkmen bakhraw, Jisu me ai ha nga. To ngi la ïoh ïa ka jingrwai pyrha mynsiem na ki dkhot jong ka RCE Society. Shuwa ba ngin ïaid shaphrang ïa ka jingshakri jong ngi na ka janmiet, to ngin dem ha ka jingduwai. A Blei ba Kpa ba ha bneng, ngi ainguh ïa me Trai, ïa lada ka jingïeit bad ka jingsngewbun ka jong me, me pynlap pynlong ïa ngi. Kumne kaba ngi long ngi lah ban ïashem kumne hapoh jong ka ïing ka tang khuid ka jong me A Blei. Ïarap ïa ngi Trai, namar kata ba ngin lah ban ïadon ïa ka mynsiem kaba sngewkhia na ka kam ka jong me. Ïa u me la pynshet ba la pynshaniah ha ki tyrpeng kiba tlot ki jong ngi, kat ba pynbit pynsah ïa ngi sla ïa kane ka khyndew. A Trai U Blei jong ngi, da ka jingngeit kaba skhem, da ka jingkyrmen kaba skhem, ngi wan ban dem ïa ka slajat bakhuid jong me lyngba kane ka janmiet, kaba long ruh ka miet ka jingsdang jong ngi ki khun samla, ïa kaban ïaid shakhmat ban rakhe ka Youth Week bad ka Youth Sunday ka jong ngi Blei. Ngi donkam ïa ka bor bad ka jingïalam kaba stad ka jong me, kan ïalam ïa ngi tad ngin lah ban pyndep A Blei ïa ki program kiba dang sah ba jong ka taïew baroh shi taïew. Pdiang Trai, nga buh kti ki sangti Blei ki jong me ïa ka por kaba sah A Blei. Isynei kaban don ryngkat, ngi donkam A Blei U Mynsiem u jong me un ïalam ïa ngi lyngba kane ka taïew hi baroh shi taïew kum ki khun samla A Blei. Pdiang da ba nguh jong ngi ba ngi long ki nongpop, lyngba ka kyrteng kaba khuid bad kaba don bor tam Khun me Jisu Khrist ngi duwai bad ngi pan, da ki jingngeit ngin pdiang ïa ka. Amen. Nga ainguh ïa U Blei ba u la pynlah ban pynlong ïa ngi kumne kumba ngi long. Ba ngi ïoh ïa kane ka por kaba kordor ïa kaban shakri ban pyndon burom ïa U Blei ha kum kane ka por kaba eh ha ka jingim ka jong ngi. Ngi skhem ïa jingdei ba ka plan ka jong U Blei u ai ha ngi dkhot jong society ba ngin ïoh ïa kane ka bynta lyngba jong kane ka online service ka jong ngi. Na ka liang jong ngi ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki para samla, shynrang bad kynthei, ki nongkitkam jong ka society lyngba ki sub committee bapher bapher, ki tymmen basan ki jong ngi, bad ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki para bangeit hapoh la ka jong ka balang ka jong ngi. Ngi pdiang sngewbha ruh ïa baroh kiba peit lyngba kane ka channel ka jong ngi. Na ka liang jong ka CE ngi ïawer ïa phi ba ngin ïasnoh kti lang ban shakri shitrhem lang ïa U Blei ha kane ka Youth Week ka jong ngi baroh shi taïew. Da ba ngin sngewkhia lada ngi don ha ïing ha sem ne hangno hangno ba ngi don, ngin shim ïa ka lad bad ïa ka kabu ba ngin pyndon burom ïa U Jisu Khrist uba long U Nongpynim jong ngi. Ngin ïaid shaphrang ïa kaban shakri ïa U Blei lyngba jong ka janmiet, da ba ngin ïasnoh na nambar jingrwai kaba 388 na kaba thymmai, na kaba 557 na kaba kham rim. Hadien ba dep jong kane ka jingrwai, kyrpad ïa Mister S M Tynsong in ïalam na ban pynpule na ka ktien jong U Blei bad ruh ha ka jingduwai. Shuwa ba ngin pyndem ka jingduwai, to ngin sa shuwa pyndem ka ktien bakhuid ka jong U Blei, ba ngi la mynshem ha ka kitab u Ecclesiastes, ka lynnong kaba 4, dkhot kaba 13, ka lynnong kaba 4, dkhot kaba nyngkong. Bad kumjuh ka shithi u Apostol Paul sha ki Hebru, ka lynnong kaba 11, dkhot kaba nyngkong, 2 ba 3 bad ba 6. Ki ktien kiba ong kumne: Sumar ïa la ki kajat haba me leit ha ka ïing U Blei, namar kaba leit hajan ban sngap ka long kham bha ban ïa ka jingainguh kiba bieit. Namar kim tip ba ki leh sniew. Lah u samla uba duk bad uba stad ban ïa u syiem uba tymmen bad uba bieit, u bym tip shuh kumno ban diang ïa ka jingsneng. Te ka jingngeit ka long kata ka jingsngewskhem ïa kita kiei kiei kiba ngi kyrmen, kata ka jingtynjuh ïa kita kiei kiei ki bym ïohi. Namar ha ka la phla bha ha kita ki kpa tymmen. Da ka jingngeit ngi sngewthuh ba la thaw ïa ka pyrthei da ka ktien U Blei, ba kumta ym shym la thaw ïa kiei kiei ba ïohi na kita kiei kiei kiba paw. Hynrei khlem ka jingngeit ym lah ban pynsngewbha ïa u, namar ka dei ïa uta uba wan hajan U Blei ban ngeit ba u don, bad ba u long uba ainong ïa kita kiba wad ïa u. Hangne nga pule ka ktien bakhuid ka jong U Blei, to pyndem ka jingduwai. Ngi ainguh ïa me A Trai, U Blei uba don bor, U Blei jong ngi bakhuid, bakhuid bad bakordor, ba long ma me uba khraw tam ha ka bneng shajrang bad ka khyndew shaphrang. Long ma me uba lah ban bat ïa kiei kiei baroh, long ma me uba lah ban shna ïa ka jingpang, bad uba lah ban pynkhiah bad ban pynim ruh wat ïa kiba ïap. Kynrad Babha, ngi wan ban dem khrup kum ki khun kiba ïeit ki jong me, ko Trai ba ïeit. A Trai, ha kane ka khyllipmat jong kane ka sngi kaba mynta, kum ki khun samla ka balang ka jong ngi hangne ha Tiang, lyngba ka Christian Endeavour Society jong ngi, ko Kynrad ba ïeit, ngi pyrshang ïa ka ban shakri ïa me, ko Trai Babha, lyngba kane ka channel ka jong ngi, ko Kynrad ba ïeit, ïa ka ban pynkhreh ïa ka lama ka gospel ka jong me, lyngba ka ktien kaba kordor ka jong me, ko Trai ba ïeit, khnang ba ngin tip ban ïoh im da ka ha kine ki sngi kiba khatduh, kiba ka dei ka sngi kaba eh shisha, kaba ngi ki briew, ko Kynrad ba ïeit, ngi im hapdeng kata ka jingpang khlam, ba khot COVID-19 lane coronavirus, kaba ktah ïa ka pyrthei baroh kawei da kane ka jingpang, ko Kynrad Babha. Ngi sngewnguh ïa me, ko Trai ba ïeit, ba me la ai bor, ai lad ïa ngi, ko Kynrad ba ïeit, ba ngi lah ban kiew sha ka ïing kaba kyntang ka jong me. Wat la baroh kim shym la lah ban kiew ha ka ïing kaba kyntang ka jong me, ko Kynrad Babha, hynrei ki lah ban ïohi lyngba kane ka channel ka jong ngi, ban peit ïa ka khubor ka jong me, ko Trai ba ïeit, ban phla ha ka por shaphang ka kyrteng kaba khuid kaba don bor tam ka jong me. Trai ba ïeit, ngi la sngew ïa ki ktien kiba khuid ki jong me, ba lah u samla uba stad ban ïa u syiem uba bieit. Kynrad Babha, ngi tip skhem, ko Kynrad ba ïeit, ngi long kum ki samla, ko Kynrad ba ïeit, kita ki samla kiba don kata ka jingsngewthuh ba ngi long duk, ngi long duk jingkyrmen, ko Kynrad Babha. Kumta ngi donkam ïa ka bor ka jong me, A Blei, kum uto u samla u la ong ba lah u samla uba duk ban ïa u syiem uba tymmen, u bym tip shuh ban diang ïa ka jingsneng. Kumta ngi ngeit skhem, ko Kynrad Babha, ba men kyrkhu ïa ngi ki khun samla ki jong me kiba ïeng ïa ka ban ïaroh ban burom ïa me, ko Trai ba ïeit. Naduh ba sdang, ko Kynrad Babha, ki khun samla ki la ïeng ban wai singing inspiration. Kumjuh, ko Kynrad ba ïeit, da mynta kiba shim bynta baroh, ko Kynrad ba ïeit, ki khun samla jong ka balang. Kynrad Babha, to isynei ma me, ko Kynrad ba ïeit, pynkup bor ïa ki da u Mynsiem Bakhuid jong me, ko Kynrad Babha, ba kiei kiei baroh kim dei ba ngi leh na ka bynta ka burom ka jong ngi, hynrei na ka bynta ka burom ka jong me, A Trai Babha. To isynei ma me, ko Trai ba ïeit, ban kren pasiaw kawei kawei ka ïing bad ka pyrthei Khristan ka jong ngi, ko Trai ba ïeit. Hooid, bad kito baroh kiba sngap ïa ka ktien kaba kordor ka jong me, ko Trai Babha. Ha kaba ngin ïohi, ko Kynrad ba ïeit, ïa kane ka jingrakhe ka jong ngi, ko Kynrad ba ïeit, naduh ka 23 tarik haduh ka 4 tarik jong ka sngi kaba khraw ka jong ngi, ko Trai ba ïeit, ïa kaba ngin shakri ban burom ka kyrteng ka jong me, ko Kynrad Babha. Lyngba kane ka theme kaba long ka jingngeit, ko Kynrad ba ïeit, ngi sngewthuh, ko Kynrad ba ïeit, ngi donkam ïa ka jingngeit ha kine ki sngi kiba khatduh. Ba lyngba kane ka jingngeit ko Trai baieit ngin ïeng skhem ko Kynrad Bakhuid. Ba ngi da ngeit skhem kum kiba ngeit ha me ko Trai Bakhuid. Ba da ka jingngeit jong ngi ngi tip skhem ba la thaw ïa ngi na ka pyrthei da ka ktien ka jong me A Trai. Kynrad Bakhuid ba la thaw ïa ngi ko Trai baieit ka dur ka jong me. Ba ngin nang ban ainguh ïa me. Ba ngi kwah ruh ko Kynrad baieit ba ngin leh ïa kaei kaei baroh ban pynduh ïa ka jingsniew ka mynsiem ka jingim ka jong ngi ko Trai baieit. Kiei kiei baroh kiba ktah ïa ka jingim ka jong ngi. Hynrei ba ngin ïaid da kata ka jingïadei jingmut, da ka jingïaieit ka jong ngi, bad da ka jingïasngewthuh ka jong ngi ko Trai baieit. Khamtam ko Trai Jisu baieit, lyngba kane ka jingshakri ka jong ngi kan kren sha kiwei pat kiba lah ban ïohi ïa kane ka jong, bad kumjuh ba sngap ïa ka ktien ba kordor ka jong ngi. Trai ngi da duwai ba men isynei ban don ryngkat ko Kynrad Bakhuid. Naduh pastor in charge jong ngi, tymmen basan jong ngi, hooid ïa ki dkhot committee balang, ki longkmie ki longkpa jong ka balang jong ngi ko Trai baieit. Don ryngkat kyrpang eh ïa ki khun samla kiba la ibit ban buh ha kane ka taïew ko Kynrad Bakhuid, ha ka tyrpeng ka jong ki ban shakri ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong me Trai baieit. Isynei ma me ban kyrkhu ïa ki, ban kup bor ïa ki ko Trai baieit, ba kin long shisha ko Trai baieit kiba jop ha kane ka taïew lyngba ka jingshakri kaba pher bapher ka jong ki ko Trai baieit, ha kaba ki lah ko Trai ban ai ka burom ka jingïaroh tang sha me A Blei. Isynei ma me ko Trai ban don ryngkat ka program kaba sah ka jong ngi, kaba i tymmen basan jong ngi ko Trai baieit i man pla ban sakhi ïa ka kyrteng ka jong me ko Trai baieit lyngba ka jingïasyllok jong ngi na ka ktien ka jong me ban plie ïa ka thiem ko Kynrad Bakhuid. Ngi da duwai ba Mynsiem Bakhuid jong me ko Trai baieit un don napoh jong ngi ko Trai baieit, ba ma i lah ko Trai Jisu ban kren tang kum tyndong jingsawa, hynrei ka jingkren baroh kan long kaba wan na me A Kynrad Bakhuid. To isynei ma me ko Trai ban shimti ïa ka jingshakri lang ka jong ngi kaba dang sah baroh. Ïalam da ka bor Mynsiem jong me ko Trai ïa ngi. To map ki lait ki ryngkang jong ngi ba bun Bah Blei. Naba tang ka kyrteng ba thiang tam Jisu ngi duwai. Amen. To mynta ngin ïoh ban lum ïa ka jingainguh rit ka jong ngi. Te ngi khot ïa i Miss Donisha Marshang ban ai ka special number katba i paralok samla ki dang lum ïa ka jingainguh. Te hadien la dep lum ïa ka jingainguh, ngan kyrpad ïa Mister H K Nongrang in pynkyntang ïa ka jingainguh. Pynkhraw ka jingngeit ka dei ka kyrteng jong kane ka jingrwai. Ha ka jingim jong ngi ki sngi mynta, jingngeit da shisha ka la sdang tlot mynta. Haba ngi phai ki khmat sha ka pyrthei, ngi la klet noh ban shakri U Blei. Kpa jong bneng. Ngi ainguh kyrpang eh kyrteng ba im bad kaba kordor tam jong me. Ïa kaba me la pynpaw ka jingïeit, ka jingisynei ka jong me ko Kynrad. Naduh ka step jong kane ka sngi baroh ki sngi. Bad me la ïalam ïa ngi kum ka CE Society baroh kawei haduh kane ka khyllipmat bad kane ka janmiet kaba ngi don. Ban wan ha kane ka ïing ka tang khuid jong me Trai bad ka pynburom ïa ka kyrteng ba im jong me. Na ka bynta ka jingrakhe jong ngi Trai ïa kane ka Youth Week bad ka Youth Sunday Trai. A Blei, nga kyrpad ha khmat jong me, a men da sngewbha Trai Jisu ba kordor men khmih thuh na ka khet ka jingisynei jong me ïa la ka jong ka CE Society hangne a Blei. Na ka bynta ka jingrakhe jong ngi ïa ka taïew ïa baroh shi taïew ba pynkhreh na ka bynta ka sngi kaba khraw jong me Trai. A Blei, ngi isynei, ngi donkam ïa ka jingïarap jong me. Ngi donkam Trai ïa ka khmat kaba ïeit ka jong me Trai. Kumba me la ïalam Trai ïa ka jingshakri jong me, ka mih na ka ri Ijipt, ka poi sop sha Bethlehem. To ïalam ïa ngi ko Kynrad kum ka CE Society jong ngi hangne a Trai. Bad a Trai, ngi wan paw ha khmat jong me ruh, ngi wan sngewnguh ïa kiei kiei kiba me la pynpaw ka jingisynei jong me ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi a Trai. Haba ngi ïoh mad a Trai ïa ka jingïeit jong me, ïa ka jingkyrkhu jong me kiba bun rukom. Trai Jisu ba kordor, ngi im ha kine ki sngi kiba eh ba tang, ngi im ha kine ki sngi jong ngi. Tynjuh kumba dei naduh katta katta na ka jingim jong ngi kum ki khun jong me ba pyrshang ban leh ïa ka kyrkhu jong me a Trai. Hynrei ngi ïohi Trai ka sangti ba don bor jong me ka don ryngkat bad ngi kum ki khun samla hapoh la ka jong ka balang Trai. A Blei, to ïalam ngi lyngba jong ka por ba ngi don Trai. Ban nang kyrkhu ruh ïa ki program ba ngin sa pyndep lyngba jong ka janmiet ba ngi don Trai. Bad ïa kaei ruh khamtam ngi ïohsngew ka khubor kaba long kaba shakri jong me. Ai ba ngi ka khubor kaba pynsngew pyrshang jong ngi lyngba ka janmiet kaba mynta. Kan long ka jingmyntoi na ka bynta jong ngi lang baroh. Bad kan long ka jingmyntoi na ka bynta kiba peit bad khmih ïa kane ka service lyngba jong ka janmiet kaba ngi don mynta. Bad A Trai, U Blei jong ngi, wan ruh ban wanrah ïa ki jingai kiba rit jong ngi sha ka kam jong me, A Trai Jisu ba kordor. Kiba ngi la ai ki sangti kiba tlot ki jong ngi, A Blei. Hynrei lada ngi ujor, A Trai, ba ki jingkyrkhu kiba kyrkhu ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi, kine, A Trai, kiba wanrah mynta sha ka kam jong me, kim long ei, A Trai. A Blei, da kyrpad ha khmat jong me, wat la ngi long kano kano rukom, da kyrpad, da kyrkhu, da kyrkhu na ka jingisynei jong me. Men kyrkhu, Trai, la ka jong ka Christian Endeavour Society hangne, A Trai. Ha kano kano ba ka kam ngin pyndonkam ïa ka, pynïar hima sha jong me, sha jong me. Kan da long ka jingkyrkhu Blei jong me. Kyrkhu ruh kumjuh ïa kito kiba don bynta ba ïoh sha ka kam jong me. Bad nang kyrkhu ruh na ka bynta kito kiba shu ïoh lad, ngi ruh ban ïoh, A Trai, sha ka kam jong me. Bad nang ïa khmih ba ka khmat jong me kan da khmih thuh ha pdeng jong ki. Ba ma ki ruh, Trai, ba kin ïoh sha bynta ban ïoh ban ai sha ka kam jong me. Iwei pat por jong ngi. To ïalam ngi ko lad ïa ka jingmut jong ngi. Ai ba ngin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu jong me, Mynsiem Bakhuid jong me, ba don ha ngi hapdeng lyngba sha ka kam jong me. Ba dei tang ka jingkyrkhu jong ngi, Jisu. Amen. To, na ka janmiet bad na ka por kaba mynta ngi la poi sha ka bynta ïa ba ngin ïohsngew ïa kane ka theme ïa kaba ka Synod ka jong ngi ka la buh beit lyngba jong ka snem 2020. Te ïa kane ka theme jong ka society la tynrong bad la shaniah ïa ka ha i tymmen basan. Te ngi ai sngewbha bad pdiang sngewbha ïa phi tymmen basan ban ai phi ka por kaba kylluid ba phin ïoh ïa kaei kaba ka jingpynkhreh ka jong phi. Ngi ngeit skhem U Blei un ïalam lyngba jong ka por kat phi dang sam lyngba jong ka khubor. Te ka por ngin ai phi ka por kaba kylluid. Na ka liang jong ka society ngi kyrmen ba ka jingplie jong phi ka theme kan long ka jingplie ïa ka dohnud bad ka mynsiem jong ki khun samla jong ka balang baroh kawei. Na ka por ngi khot ïa ba in ai ïa ka jingplie jong ngi na ka theme lyngba jong ka janmiet kaba mynta. Ngi khot tymmen basan J B Lyngdoh in wan ban ai ka jingkren. To ngin ïa duwai. A U Blei uba Kpa jong ngi, uba long Trai bad Nongpynim jong ngi. Nga ainguh ïa me A Blei ïa kaba me la pynlah ïa nga kum u shakri barit eh jong me ban don ha kane ka jaka kaba kyntang, ban ïashim bynta, ban sam ïa ka khubor ka ktien ka jong me. Nga phla ha khmat jong me A Blei, kumba me ruh me tip ba nga long u shakri barit eh jong me, ba don shibun ki jingduna ki jingbymbiang. Hynrei nga shaniah bad nga aiti ha me, kumba me la ïalam, kumba me la don ryngkat ha ki sngi ki por baroh ba la leit noh. Don ryngkat bad u shakri jong me ha kane ka por. Ïa ki bynta ba dang sah jong kane ka por, nga aiti ba dei tang ha ka kyrteng ka jong me, Trai bad Nongpynim Jisu Khrist ngi duwai. Amen. Sa shisien pat nga sngew ban ainguh ïa U Blei ba u la don ryngkat bad nga shimet lem bad ngi ka Christian Endeavour Society hi baroh kawei. Ba ngi la lah kumne ka ban shakri lang ïa U Blei ha kane ka sngi kaba long ka sngi jong ka jingsdang ka jong ngi ban rakhe ïa kane ka Youth Week bad ka Youth Sunday jong ngi na ka bynta une u snem 2020. Kumba ngi tip ba kaba kum kane ka por kaba eh kaba ngi hap ban mad ïa kane ka khlam kaba shyrkhei kaba la sar kylleng sawdong jong kane ka pyrthei, kaba kynthup ruh ïa kane ka ri Khasi kaba ïeit jong ngi, ha kaba bun ki mynsiem kiba kordor ki la duh noh bad kiba bun kiba pang kiba shitom ha kane ka khyllipmat kaba mynta ki dang ïaksaid ban ïoh pat ïa ka jingim kaba kordor ka jong ki. Hynrei U Blei u la plie pat ïa ngi ïa kane ka lad, namar ba ngim lah ïa ka ban ïoh ban ïaseng lang kum ka balang bad kum ka Christian Endeavour Society. Hynrei lyngba ka jingstad kaba U Blei u la ai ïa ngi, ngi lah ban pynïaid ïa kane ka jingseng lang ka jong ngi lyngba jong kane ka online service. Te nga khot lang ïa phi baroh ki para bangeit kiba don hapoh jong ka balang, ki longkmie ki longkpa, ki khun samla khamtam, kynthei bad shynrang, bad kyrpang ïa phi ki hep kiba rit ruh, kiba don bynta ban sngap bad ban ïaseng lang bad ngi ha kane ka janmiet kaba mynta. Nga tip ba kane ka shnong ka jong ngi, ka network, mobile network ka duna bha. Te lehse don kiba don ha ïing kim ïoh ïa ka network ka jong ki. Te nga pdiang sngewbha ïa phi, la phi don ha phyllaw ïing, la phi don ha ki surok, la phi don ha kano kano ka jaka kaba ka network ka biang, to ngin ïa shakri lang ïa U Blei, to ngin ïa sngap ïa ka ktien jong U Blei ha kane ka janmiet kaba mynta. Nga ai khublei ruh ïa ka Christian Endeavour Society hangne kaba la shaniah ha nga ban shim ïa kane ka bynta ban ïalam jingmut ïa kane ka theme kaba ka Ri Bhoi Presbyterian Synod Union ka la buh na ka bynta une u snem 2020. Ka theme jong kane ka snem ka long ka jingngeit. To ngin ïa poi noh sha kane ka bynta. Ka theme ka ong ka jingngeit. Kane ka theme ka ïahap bha bad kane ka snem kaba ngi ïoh mad ïa kane ka khlam kaba shyrkhei. Ha ka por kaba ka Synod ka jied ïa kane ka theme, kam pat tip ïa kane ka khlam ka COVID-19 kaba ngi ïa tip baroh, kaba dang jia ha une u snem, ba jan kut jong une u snem 2019. Ka Synod ka la pass ïa kane ka theme naduh ba sdang jong u snem 2019. Kam tip ïa ka jingdon jong kane ka khlam. Namar kata kane ka dei ka jingpynïaid beit ka jong U Blei ba kum kane ka por ngi ïoh ïa kaban ïakren shaphang kane ka theme ka jingngeit. Ka jingngeit, ka jingngeit ka dei kata kaba don lane kaba mih napoh ka mynsiem ka jong ngi, kaba pynlong ïa ngi haduh ba ngin aiti lut ïa lade, ngin shaniah lut ïa lade, ngin ïaineh ha lade, ngin len lade, bad ngin don ruh ka jingsngew skhem ha lade ba kata kaba ngi mut ban leh lane kaei kaei kaba ngi don jingthmu ban leh ka long kaba shisha. Namar kata, kane ka jingngeit ka dei kaba kongsan ha ka jingim ka jong ngi, khamtam ïa ngi ki Khristan. Ka jingngeit kaba don ha ngi ka lah ban wanrah ïa ngi ïa ka jingkylla ha ka por kaba ngim poi pyrkhat bad ïa kaei kaba ngi khlem khmih lynti, kaba ngi khlem mutdur ba kan long. Da ka jingngeit ka jong ngi ka lah ban long. Bad kata ka dei ka jingngeit. Ka jingngeit ka pynlong ïa ngi ba ngin sacrifice lut ïa kiei kiei baroh na ka bynta kata ka kam kaba ngi mut ban leh. Ki soh jong ka jingngeit ki long ka hok, ka jingshisha, ka jinglong khuid, ka jingriewblei, ka jingïeit, ka jingïashah, ka jingjem lut. Ngi lah ban pule na ka shithi kaba nyngkong jong u Timothi, ka lynnong kaba 11 ter ter, kaba ong kumne: Baroh kaba ïathuh ïa ngi shaphang kine ki soh jong ka jingngeit, baroh ki jingthaw kiba don ha kane ka pyrthei, kiba U Blei u la thaw ïa ngi ki khun bynriew, ngi don la la ka jong ka jingngeit, ngi don la la ka jong ka kynhun niam lane ka kynhun mane ka jong ngi. Bad kata ka jingngeit ka jong ngi ka dei kaba lah, kaba ngi ngeit bad ngi sngewthuh ba ka lah ban ai ïa ngi ïa kaei kaba ngi kwah bad ïa kaei kaba ngi mut na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Ki bun ki rukom ngeit, ki bun ki rukom shakri ki jong ngi ha kine ki sngi. Hynrei kaba kut hi ka long, ka jingngeit ka jong ngi ka long ha U Blei. Namar dei ma u uba ai ïa ka rai ban pynksan lane ka rai ban pynrem ïano re ïano. Lada ngi long kiba ngeit, yn pynksan ïa ngi, bad lada ngi long ki bym ngeit, yn pynrem ïa ngi. Namar kata, kane ka jingngeit ka long kaba kordor ha ka jingim ka jong ngi. Ngi ki Khristan ngi ngeit, ngi ki Khristan ngi ngeit ha U Jisu Khrist, uba long U Khun jong U Blei, uba la phah sha kane ka pyrthei na ka bynta ban kit ban bah, ban ai ka jingpynim ïa ngi ki bynriew kiba don ha kane ka pyrthei. Ngi ki Khristan ngi ngeit ba tang lyngba U Jisu Khrist ba ngi lah ban ïakynduh lane ba ngi lah ban ïoh ïa kata ka jingim kaba bymjukut. Khlem U Khrist ha ka jingim ka jong ngi, ngin ym lah ban ïoh ïa kata ka jingim kaba bymjukut. Shibun ki jingpynshisha kiba ngi lah ban lap, kiba ngi ïakynduh ha ka jingim jong ngi, ba ka jingngeit ka lah ban ïalam lane ka jingngeit ka lah ban ai ïa ngi ïa kata kaei kaei kaba ngi khlem khmih lynti ei ei ruh em ha ka jingim ka jong ngi. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi kumno ba ki riewngeit ki mad ïa ka jingshah shitom, bad ha kajuh ka por kiba ngeit ki mad ïa ka jingsngewbha. Kiba ngeit ki hap ban shah shitom, kiba ngeit ki hap ban len lade, kiba ngeit ki hap ban shah wat ïa ka jingïap. Bad ha kajuh ka por kita kiba ngeit ki ïoh pdiang ruh ïa ki jingkyrkhu kiba bha tam kiba na U Blei, kiba ngim khmih lynti ei ei ruh em. Lada ngi phai na ka Baibl, ngi shem na ki kitab kaba rim ïa u Abraham, u kpa jong kiba ngeit, uba ha ka rta kaba u khlem poi pyrkhat shuh ryngkat bad ka Sara ka lok ka jong u ha ka jinglong tymmen, namar ba ka long kaba lyngkhi, ki khlem ïoh khun satia. Haba u angel U Trai u la wan ban ïathuh ha u Abraham ba ka Sara ka lok ka jong u kan sa ïoh khun, ka Sara ha kyndong ka rkhie, namar ka sngewthuh ba ka long kaei kaei ka bym lah long. U Abraham, u kpa jong kiba ngeit, u tip ba kiei kiei baroh ki bym lah ha u briew, ha U Blei ki long kiba lah. Da ka jingngeit, da ka jingngeit jong u Abraham la ïoh ïa u khun ba tang marwei jong ki, u Isak. Ngin pule na kitab Genesis ka lynnong ba 18, ka dkhot kaba 11 haduh 14, ka ïathuh ïa kata. Ynda la ïoh ïa u Isak, u khun ba tang marwei jong ki, U Blei u la pan ba u Abraham un ai ka jingkñia da u khun jong u. Ka long kaba eh shisha, u khun ba tang marwei, u khun ba u ïeit eh, uba ïoh ha ka por kaba u khlem poi pyrkhat shuh, u la theh lut met bad mynsiem. Ka Sara ruh ka ïeit bha ïa u. U Abraham, haba U Blei u la pan ban ai ka jingkñia ïa u Isak, u khlem kyntait ïa kata, u la aiti bad u la leit ban kñia ïa u Isak. Ïa kata ngi lah ban shem na kitab Genesis ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba 1 haduh 14, ka ïathuh. Bad ka jingaiti bad ka jingngeit kaba u Abraham u don ka long ba ynda la poi hangta u la lait ban kñia da u Isak bad u la pynmih pat da u langsohmoh uba sngaid ba u lah ban kñia bad ainguh ïa U Blei. Kata ka dei ka jingngeit. U Daniel, u samla uba ngeit, u samla uba hok, u samla uba shisha. Da ka jingngeit ka jong u, wat ki sing ruh kim lah ban bam ïa u. Haba la badui lamler ïa u Daniel ba u mane ïa kiwei ki blei, um mane ïa u syiem Darius. Ki para lyngskor ki jong u ki la mudui lamler ïa u, ki la phah saiñ jubor ha u syiem ïa kata ka jingsaiñ ba lada don na pdeng ki khun jong me kiba mane ïa kiwei pat ki blei lait na me, yn bret ïa ki ha kyrem jong ki sing. U syiem Darius da ka jinglui lui u saiñ ïa kata ka jingthoh bad la pass ïa ka. Hadien ki la leit ban mudui ba u Daniel, hadien ba la pynmih ïa kato ka hukum ruh, u Daniel u dang duwai lai sien ïa uta U Blei jong u. U syiem Darius da ka jingsngewsih kthang namar u ïeit eh ïa u Daniel, u ïaleh ban pynlait hynrei um lah namar u la dep ban saiñ. Kumta la kem ïa u Daniel, la bret ha kyrem jong ki sing. Bad ynda la bret ïa u ha kyrem jong ki sing, ngin pule na Daniel, kitab jong Daniel ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 22, ka ïathuh ïa ngi ba ynda la bret ïa u ha kyrem jong ki sing, u angel jong U Trai u la wan ban kah, ban set ïa ka shyntur jong ki sing bad ki khlem bam ei ei. U Darius lashai mynstep dang step u la wan. Ko Daniel, hato U Blei uba me shakri, U Blei uba me ngeit, u lah ne em ban pynim ïa me? Hooid syiem, U Blei uba nga shakri, U Blei uba nga la ngeit, u la pynim ïa nga bad u la set ïa ka shyntur jong ki sing. Ngi pule shisha u Job, u shakri jong U Blei uba janai, uba ngeit ha U Blei, uba sheptieng ïa U Blei. U la duh lut ïa ka jingkoit jingkhiah namar ka jingmih jong ki tohjaw. Ym dei tang katta, haba la pyrshang ban tynjuh ïa u, ban shim noh ïa ka jingkoit jingkhiah na u. Bad ha kajuh ka por, ym dei tang ka jingkoit ka jingkhiah ïa u, la shim noh ïa ka spah ka phew, ïa ka jingdon ka jingem, bad la shim noh wat ïa ki khun ki jong u. Haba la jia kat kata, ka lok jong u ka la ong ïa u, ko Job, balei me ïaineh haduh katne? Ïehnoh ïa uta U Blei jong me bad ïap syndon, ong ka lok jong u. Pha kren kum kawei na ki riewbieit, ong u Job. Pha kren kum kawei na ki riewbieit, ong u Job. U Job, hadien ka jingïaishah, ka jingngeit ka jong u ha U Blei, hadien ka jingeh kaba u ïakynduh ha ka jingim ka jong u, u la ïoh biang pat arshah ïa kaei kaba u don. Arshah U Blei u la kyrkhu ïa u. Ngin pule kane na kitab ka jong u Job, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 9 bad kaba 10, ter ter hangto ka ïathuh ïa ka jingim jong u Job. Na ka Testament kaba thymmai ngi lap ruh ïa ka jingngeit jong kita ki riewngeit kaba ki hap ban shah shitom bad ki ïoh ruh ïa kaei kaba ki kwah. Kita kiba ïoh ïa kaba ki kwah, ngin pule na ka Gospel ka jong Matthias, ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 22, ki kyntien kiba ong, to kyrmen, ko ka khun, ka jingngeit jong pha ka la pynkhiah ïa pha. Kine ki dei ki kyntien kiba U Trai Jisu u la kren ha kawei ka riewkynthei kaba don ka jingpang mih snam 12 snem kynthih. Ka la pyrshang ban wad ïa ka jingsumar, ban ïoh pat ïa ka jingkoit na kane ka jingpang mih snam. Haba la kut ki lad, ka ïohsngew shaphang U Jisu ba u lah ban pynkoit ïa ki jingpang kiba pher bapher. Ka la ïohsngew ba U Jisu u dei ban wan na kata ka lynti kaba ma ka ka don, ka don ka jingngeit ha ka ba tang lada kan ïoh ktah ïa ki rmiang jaiñ jong u, kan ïoh koit na kata ka jingpang mih snam kaba la bat ïa ka 12 snem. Shisha ka la leit sor hajan jong U Jisu bad ka la ktah ïa ki rmiang jan jong U Jisu. Bad hangta hi kata ka jingpang mih snam kaba don ha ka, ka la jah noh. Ka la jah noh. Kata ka dei ka jingngeit. Ka jingngeit kaba pynïoh ïa kaei kaba ma ngi ngi kwah. Ka jingngeit kaba shah shitom ngi lah ban pule na kitab jong ki Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 54 haduh kaba 60. Ka ïathuh shaphang ka jingïalap ka jong u Stephan. Ka jingïalap ka jong u Stephan. U kren pyrshah shaphang ka jingmane blei thaw ka jong ki, shaphang ka rukom mane jong ki Jiw ha kata ka por. Kumta haba ka long pyrshah ïa kaei kaba ma ki ki mane, ki la dom, ki la bitar bad ki la ïasuk ban kem bad ban pynïap ïa u. U khlem rieh, u tip ïa kata ka khubor ba kin leh ïa u kumta. Hynrei u Stephan uba ngeit, u ïaineh, u ïaishah. Bad ha kaba khatduh, namar ba ka jingïalap jong u ka ïaid beit, kumta la kem ïa u bad la len thymmai ïa u bad u la ïap noh. Kata ka dei jingngeit kaba shah shitom. U Paul, na ki Kam ki Apostol, ka lynnong ba 14, ka dkhot ba 19 bad 20, ngi pule kito ki bynta. Ngi lap ba haba u Paul u ïalap shaphang ka khubor ka jingpynim, shaphang ka pyrshah ïa kaei kaba ki mane, ki mane ki blei thaw. Kata ka jingmane ka jong ki ka long ban pyndep tang ïa ka hukum, khlem don ka jingngeit kaba napoh. U Paul u long pyrshah ïa kata bad ki la ïa ap dong ban len thymmai, ban shoh ban dat ïa u Paul. U Paul u tip bha ïa kata. Hynrei u shah namar ba u long uba ngeit. Haba la shah len thymmai na kata, ki la ih ïa u kum uba ïap. Bad hangta, ynda ki la phet noh nangta, u la khie biang nangta. U la khie biang nangta. Bad u la ïalap shitrhem ïa ka kyrteng ka jong U Trai bad Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Kita ki dei ki jingshisha kiba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba kiba ngeit ki shah shitom, kiba ngeit ki mad ïa ki jingeh, kiba ngeit ki ïoh mad ruh ïa ki jingkyrkhu, bad kiba ngeit ki ïoh ruh ban pdiang ïa kaei kaba ma ki ki kwah. Wat hangne ri Khasi kaba ïeit ka jong ngi, ngi tip bha, baroh ngi tip bha kaei kaba jia ha kane ka ri Khasi ba ïeit ka jong ngi. Haba ka gospel ka jingpynim ka la wan ban kiew ha kane ka ri Khasi ba ïeit ka jong ngi, ki missionary na ri Wales ki la wan ban ïalap ïa kane ka khubor ka jingpynim. Bad ki poi nyngkong sha kitei ki thaiñ Sohra. Ha kato ka por ngi dang ïamane kum ki Khasi. Ngi dang pyndep ïa ki niam ki rukom, wat haduh mynta ruh ki don kiba ngeit da kata. Hynrei ha kata ka por ryntih baroh ngi ïamane da kata ka rukom. Haba la wan ka khubor jong ka jingpynim, ka gospel jong ka jingpynim, la khih win ki jaitbynriew Khasi ha kata ka por. La khih win ki jaitbynriew. Kiei kine kiba wan ban pynkylla khongpong ïa ka jingngeit ka jong ngi? Kiei kine kiba wan ban pyrshah ïa ka jingngeit ka jong ngi? Ki kheiñ ba kita ki missionary ki dei ki nongshun kiba pynjot ïa ka jingngeit ka jong ki ha kata ka por. Ngi kynmaw khyndiat, haba la wan kane ka gospel jong ka jingpynim, shibun ki la ïohsngew bad ki la sngew ïahap ïa kata ka jinghikai kaba wan na ri Wales, kaba long ka khubor jong ka jingpynim ka jong U Trai bad Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ngi kynmaw ïa kawei ka samla kaba shah shitom ha kata ka por, ka dei ka Nabon, kaba na ka shnong Mawmluh, kaba dei ka kynthei kaba nyngkong eh ban shah pynbaptis bad ban pdiang ïa U Jisu Khrist kum u Nongpynim jong ngi. Ki kmie ki kpa ki khang ïa ka ban long Khristan. Ki la tyrwa ïa ka ïa ka jingdon jingem ba ka dei ban ïoh lut ma ka ïa ka jingdon ka jingem lada kam treh ban long Khristan. Hynrei ma ka ka la ong da kine ki ktien kiba ka la shim na kitab jong Samuel, kitab kaba ar ka jong Samuel, ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba 5, kaba ong, u la pynlong ka jutang kaba junom bad nga, ba la buh beit ha kiei kiei baroh bad kaba skhem, namar ba ka long ka jingpynim jong nga baroh bad ka jingkwah ka jong nga baroh. Kata ka dei ka jingphla kaba nyngkong ka jong ka Nabal. Ym tang kata, ki jingeh kiba ki ïakynduh, ka la shah byrngem ha ki kmie ki kpa, ka la shah byrngem ha ki bahaïing bahasem. La shah, la byrngem wat ban pynïap ban shim ruh ïa ka jingim kaba kordor ka jong ka. Hynrei kata ka jingngeit ka jong ka ha U Jisu Khrist kum u nongpynim, kita kiei kiei baroh ki long kum ki ñiut ha khmat jong ka. Bad ka la sah bad ki missionary ha ka ïing mission, ki la hikai ïa ka kumno ban ïaid katkum ka jinghikai ka jong U Trai bad Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Jia ryngkat ha kawei ka sngi, namar ka la leit ïew bad ki kmie ki kpa ki ïakynduh ïa ka ha ïew. Namar ka la don ka jingsngewbuid lypa, ki la khroh, ki la kjor ïa ka ba kin shah ïa ka ba kan leit biang sha ïing mission, tang lada kan leit sha ïing jong ki tang mynta ka sngi, tang shu poi ha ïing leit noh. Kumta ka la leit ha kata ka jingbang ktien ka jong ki, ka sngew kumba ki kren naduh ka dohnud ka jong ki. Hynrei ynda la poi ha ïing ki set ïa ka shi jaka, ki la pynshitom, ki la byrngem ïa ka ba kam bit shuh ban leit sha ïing mission, kam bit shuh ban sngap, ban ngop ha kata ka jinghikai kaba wan nabar, kaba pynbakla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Shah set hangta. Ki missionary ki la lyngngoh balei kam wan. Ki la leit wad bad ki la tip ba ka la shah set hangta. Ki la phah ïa ki briew ban leit, ban ïakren, ban ïasyllok bad ki kmie ki kpa. Bad ka sorkar ha kata ka por, ki briew sorkar ki la leit. Namar ba ki dang shah ha ka jingsynshar jong ki phareng ha kata ka por, ki don ka jingïadei kaba jan bad ki missionary. Ki la leit ban ïasyllok bad ki kmie ki kpa. Hangta la ïoh ban ïakren, ban ïasyllok bad ka, ban ïasyllok bad ka. Uwei na kita kiba u leit ban ïasyllok bad ka u dei u Laihat, uba dei u nongpynkylla ktien Khasi ïa kaei kaba ki missionary ki ïalap. U la leit, uba nang bha ban kren. Hangta ki la kren, ki la ïasyllok bad ki kmie ki kpa bad ka Nabon. U sngewthuh ba ym lah ïa ka ba kan pynsangeh ban leit sha ïing mission. Hangta u la kylli hangta markhmat bad ki kmie ki kpa. U la ong, ko Nabon, phi kwah ban sah ha ïing ne phi kwah ban leit sha ïing mission? Ka ong, nga kwah ban leit sha ïing mission. Lai sien u la kylli ïa ka, ka ong, nga kwah ban leit phai sha ïing mission, namar dei hangta ba nga la shem ïa ka ktien U Blei kaba la ïathuh ïa nga shaphang u Nongpynim uba kordor. Kata ka dei ka jingphla kaba khatduh jong ka Nabon hashwa ba kan mih na ïing. Phluk, pait ka mynsiem jong ki kmie ki kpa, ki la ïam, ki la lynñiar ïa la ka khun kaba kordor ka jong ki. Kata ka jingngeit ka jong ka, ka jingngeit ka jong ka. Ym dei tang kata, ym kut tang kata. Ha kajuh ka jaka ngi ïohsngew shaphang uwei na ki rangbah uba da ka jingpdiang ka jong u ïa u Jisu Khrist, ba da ka jingngeit ka jong u ïa u Jisu Khrist kum Nongpynim, ka la pynkhih win baroh kawei ka ri Khasi ba ïeit ka jong ngi. Uta u dei u Borsing Syiem, uba la dei ban shim ïa ka khet syiem, namar u wan na ka longïing kaba dei ban synshar ïa ka hima Sohra ha kata ka por. U Borsing Syiem u la dei ban shim ïa ka khet syiem. Hynrei ki nongsynshar ha kata ka por, ki nongsynshar ha kata ka por ki ong ïa u ba um lah ban thung syiem ïa me lada me dang long Khristan. Lada me long Khristan, um lah ban pynlong syiem ïa me. Ong, ym lei lei, ngam kwah. Ym lei lei, ngam kwah ïa ka jinglong syiem. Ki ong, em, namar ba me wan na ka longïing kaba kum kata, me hap ban pdiang ïa ka jinglong syiem. Tang ba me hap ban ïehnoh ïa ka jinglong Khristan. Em, u ong, ngam ïehnoh. Ki la pyrshang ban khroh ïa u ban ïehnoh ïa ka jinglong Khristan, ba un ïoh ïa ka jinglong syiem. Ka jinglong syiem ha kata ka por ym dei tang ban shu long syiem beit, hynrei hap ban pyndep ïa ka jingkñia ka jingkhriam. U long u nongïalam ba khmat eh. Haba kim lah kumta, ki ong, Borsing Syiem, len tang shi sngi te me. Ih tang shi sngi ta ka jinglong Khristan ka jong me. Tang shi sngi. Wat ngeit tang shi sngi. Bret sharud. Ngin thung syiem ïa me kata ka sngi. Bad hadien kata me long Khristan biang. Tang ban ïoh ban pyndep ïa ka niam ka rukom jong ka jingthung syiem. Sngap ïa ka jubab ka jong u bor jingsyiem, ka jubab kaba khatduh, kaba kut u ai, u ong kumno, u ong kumne. Nga lah ban law noh ïa kane ka sopti bad ban phong biang ïa ka. Nga lah ban law ïa kane ka kut, ïa kane ka sopti, ïa kane ka juti bad ban phong biang ïa ka arsien laisien, sansien rursien haduh ba kan da jot. Hynrei ka jingïadei jong nga bad U Khrist U Trai jong nga kam long kumta. Ka jutang hapdeng jong nga bad U Blei ym bit ban pynkheiñ. Ka dei ban neh junom, ong u bor jingsiem. Kaba mut ïa ki jaiñ ki nep kiba ngi phong, ïa ka jingmut jingpyrkhat kaba ngi don, ngi lah ban pynkylla da ki hajar sien. Ïa ki jaiñ ki nep ngi lah ban kylla da ki bun bun sien. Hynrei u ong ïa ka jingngeit ka jong nga ha U Jisu Khrist, ngan ym lah ban kylla kumta. Shisien ba nga la ngeit ha u, ngan ngeit beit ïa u. Namar nga sngewthuh ba dei tang ma u uba lah ban ïalam ïa nga ban ïoh ïa kata ka jingim kaba bymjukut. Kita ki dei ki bor jong ka jingngeit. U la dei ban duh noh ïa ka spah ka phew, u la dei ban duh noh ïa ka nam ka burom, u la dei ban duh noh ïa ka jingdon jingem, ki jaka ki puta kiba dei ka bhah syiem ka jong u. U la duh noh, u la len ïa kita kiei kiei baroh namar u la ngeit ha U Jisu Khrist kum u nongpynim jong u. Namar u sngewthuh ba kita kiei kiei baroh ki long kum ki ñiut ha kane ka pyrthei. Kin ym lah ban ai jingim ei ei ruh em, hynrei dei tang ka jingngeit kaba lah ban ai jingim ha ka jingim jong ngi. Namar kata, ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei kaba mynta, khamtam ma ngi kum ki Khristan, ka jingim khlem ka jingngeit ka long lehnohei. Ka jingim khlem ka jingngeit ka long lehnohei. Namar la thikna ba lada ngim ngeit, la thikna ba ngin ym ïoh pdiang ïa kata ka jingim bymjukut. Ngim artatien shuh, ngi la thikna ba ngin ym ïoh pdiang ïa kata ka jingim bymjukut. Don na ngi kiba shu mutdur, kiba tharai ba tang lada ngin trei ïa ka kam ka jong U Blei ngi la ïoh ïa kata. Tang lada ngi ïam, haba ngi sngewsih, haba ngi mad ïa ka jingeh, ngi la ïoh mad ïa kata. Tang lada ngi ïai ap ïa kata ka jingwan jong U Jisu Khrist khlem ka jingngeit, khlem ka jingngeit, ngin ïoh mad ïa kata. Ka Jingrwai Shem Sim ha ka kot Jingrwai kaba 322 ka ong, jingtrei kan ym pynim, jingïam kan ym pynim, jingap kan ym pynim, hynrei dei tang ka jingngeit kaba ai ïa ka jingim ïa ngi. Hynrei khlem ka jingngeit long lehnohei, namar tang ma ka ka pynim, ong u nongrwai Shem Sim ha kane ka nambar Jingrwai kaba 322. Tharai ruh, ngi don ruh kiba tharai na pdeng jong ngi, tang ba ngin shu pyndep ïa ki hukum, tang ba ngin shu bud ïa kita ki hukum, ka la biang ïa ngi. Shu pyndep, ong leit jingïaseng leit, ong wan ai jingainguh ai, ong leit delegate leit, ban ong kano kano ka jingong pyndep lut, ngi mut ba kata ka la biang ïa ngi. Hynrei em, em, kata kam pat biang ïa ngi. Namar ngi pule, ngi pule ha ka shithi u Paul sha ki Galatia, ka lynnong kaba 2 dkhot kaba 6, ka ong, bad haba ngi tip ba yn ym pynksan ïa u briew da ki jingleh ka hukum, hynrei dei tang da ka jingngeit ha U Jisu Khrist. Namar kata, kiei kiei baroh kiba shu pyndep ïa ki hukum kiba la buh, kin ym lah ban ai ka jingim bymjukut ïa ngi. Hynrei dei tang ka jingngeit kaba lah ban ai ïa ka jingim bymjukut ïa ngi. Kum kiba ngeit, kum ki khun samla, ngi don haba kum kane ka por, ka por kaba eh, ka por kaba ngi hap ban ïaleh. Ym da ka met, ym da ka jingsngew, ym da ka jingstad. Kane ka khlam kaba ngi ïoh mad mynta, ngim lah ban ïaleh pyrshah da ka jingstad, ngim lah ban ïaleh pyrshah da ka spah, ngim lah ban ïaleh pyrshah da ka bor ka jong ngi. Namar wat tang ka dawai ban pynkoit ïa ka ruh, ym pat ïoh, ym pat lah. Da kaei pat? Namar kata nga ong ba kane ka theme ha une u snem kaba ka Synod ka buh ka ïahap bha, namar dei tang ka jingngeit ka jong ngi. Ai kan mat wan. Namar la buh ïa nga ba ngan im ha kane ka pyrthei. U Blei u la buh ïa nga ban im bad ba ngan ïap shisien. Sa lei da ïap. Tang ba tang kawei ka long ba ngi dei ban ngeit ha u. Lada ngi don da ka jingngeit ha u, da ka jingkhot ka wan, da kane ka jingpang ka wan ha nga mynta, da nga ngeit ha u, ngan ong lane ngin ïa ong lang, ngi kloi ban pdiang ïa kata ka jingïap. Namar dei ma me ba ai ïa ka jingim, bad dei ma me ban shim noh ïa kata ka jingim jong ngi, ïa ngi. Ka por ka la dei ïa ngi ki khun samla ba ngin ïaleh da ka jingngeit ïa kine ki jingeh kiba ngi ïakynduh ha kine ki sngi kiba mynta. Dei tang kata kaba lah ban ai ïa ngi ïa kata ka jinghun, ka jingsuk kaba kynja mynsiem, kaba ngi baroh ngi ap bad ngi khmih lynti. U Blei un kyrkhu ïa ngi lang baroh ki khun samla kiba sngap ïa kane ka jingïalam jingmut, ïa kane ka theme ha une u snem. U Blei un kyrkhu ruh ïa ki rympei ïing Khristan ki jong ngi kiba ïadon bynta ban peit bad ban sngap ïa kane ka khubor ha kane ka janmiet kaba mynta. Ngi kyrmen ba ka jingrakhe ka jong ngi ïa kane ka Youth Week ha une u snem, wat lada ngim lah ban ïadon lang ha kane ka ïing ka jong U Blei, ngin rakhe da ka jingshitrhem ha ki ïing ki sem ki jong ngi bad da kata ka jingshakri ka jong ngi. Lehse kane ka dei ka plan ka jong U Blei kaba ngi lah ban ïakynduh shi ïing shi sem, shimet shimet bad U Blei, ban pynpaw ïa U Blei ïa kaei kaba ngi donkam ïa u, tang marwei lane tang shi ïing shi sem ryngkat bad ki khun ki jong ngi. U Blei un ïarap, un kyrkhu ïa ki nongkitkam jong society, un ïarap ïa ngi baroh ba ngin nang lah ban nang pyntylun ïa ka jingshakri ka jong ngi ha kiba kum kine ki por kiba eh. Ngin long kiba ïaineh, ngin long kiba ïaishah. Ngi pynkhreh lypa ba ngin hap ban shah shitom, ngin pynkhreh lypa ban mad ïa kano kano ka jingeh ha ka jingim jong ngi ha kaba kum kane ka por. Hynrei dei tang ka jingngeit kaba lah ban ai ïa ngi ïa ka jingsuk bad ka jinghun kaba kynja mynsiem. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Mynta ngi la poi ha kaba wai noh jong kane ka jingïaseng jong ngi na ka janmiet. In khot i tymmen San P. Shadap in ai ngi jingkyrkhu pynwai bad in pynkyntang ruh, in kynmaw na ka taïew hi baroh shi taïew. To ngin duwai ban pynlait ïa ka jingkyrkhu pynwai. Ai nguh ïa me A Blei ïa ka jingïalam ka jong me naduh kaba sdang jong ka jingshakri ka jong ngi kum ka CE Society. Bad ai nguh ruh ïa kaba me la isynei ïa ka ban ai ha ngi lyngba ka jingpynsngew kane ka khubor kaba u shakri ka jong me u la sam. Isynei namar kata ïa ka ban ai ha ngi ryngkat bad ka jingaiei kaba dap biang kaba da U Jisu Khrist U Trai, ka jingibah kaba da bymjukut ka jong me U Blei bad U Kpa, lem bad ka jingïasoh ïasyllok kiba hun ba thiang kaba pynshait bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, kin ïalai kin ïaisah bad ka CE Society ka jong me hapoh jong kane ka balang. Hooid bad baroh ki para bangeit kiba dem kiba mane bad kiba shakri ïa me ha kane ka sngi baroh shi sngi, naduh mynta shaduh kiba bymjukut ha la karta. Amen.